To. Yo, hello, what's up? Kata ngi leit kai noh. Kai noh. Ira. Riam top. Ta riam top. Chana. Ngi leit sha. Sha ri re, sha ri event. Event ba tough duh ha lai sarai. La pat ong. I dera. Tough, tough ala. Ngi mo ra de ke tamat chalo. Yeah, yeah. Ka dei event tough duh kan tough. Yo, hello. Te kane dei lynti thymmai peit na. Ngi mut ban leit nangne. Kim shah shuh ra nangta la pynkup tang ha. Ini tu. Laimer. Te nangne skin poi direct Sawmer ban. Te peit lynti. Oh, la tulok lut nangne te. Kane pat ïa, pat la ïa na kane kawei dei da. Pum pum peit. Ima pum pum. Uff. Yo, ngi la kiew. Dulum. Song na. Oh, me pat sna. Oh, pat sna pha dei. Itu, rang lom eh lor man. Uff. Wow. Dum eh lor. Tei tei me rak sna tei ruh. No. Tough. Te kane ka lait shane ne lynti. Oh, ne ka trok. Hei ka tong um nang tu. Te ka tong ka trok me tu. Driver. Bo to. Chalo. Te sure, te sure um ïa tu. Random adai. Oh, ïa me taxi to. Miet ruh la sdang, kali ruh pat ïoh. Okay. Ayo, shong kali. This is the car. Wow. Poi Mawngap. Poi Mawngap. Yeah. Yo. Ka mien bit me ka Mawngap. Okay. Ngi la ïa chak khmat. Oh, sha. Yeah. Te ngi la poi sha khmat da. Ïa rak jan Mawngap. Te ngi la poi destination. Chana. Ngi la poi ma. Jan poi, I mean. Yeah, yeah. Ngi la poi si si. La long. Okay, ngi la poi sha jingmih. Peit. Ki mut pynleh ka ceremony ki alumni. Ki senior ba la mih. Te ngi dei kiwei ki senior ba la mih. Ih, peit ki pynkhreh bha ïa ngi. Ih, kumno dei misi ai long. Ïa jop ne riam na. Kumta. Jop, jop. Kano, kano. Lai bun, lai bun, lai bun. Hargim ne dan. Em nu te ka. Kuri. Yo, what's up, ta? Yes. Hey, hey, yo. Yo, yo. Sikit saya dulu, bro. Mengakui front staff, bro. Alright. Alright. Alah, apa kayak gini ya? Stop, stop, stop. Peit mung am, peit. Peit kane, ka leh wan DJ me la shai. Ni ka skul ngi, tei, tei. Skul barim baja ka home. Ka home, ka home. Ni ka hostel ngi. Yes. Mano ti sia. Hei la shna. La shna hostel thymmai me trai. Hostel thymmai hantu. Ni sia shnai. Ite hostel ngi. Leit sha B, leit sha B1 ma to hajan sha ma dera. Ne leit sha B2 ne li. Mo. Chal, chal, leit pynïaid sha. Yeah, yeah. Mohit. Yes, so Mohit. Oh, tei, wei ne, wei, krat, krat. Oh, Ricky, ba tough ha leh kai ne. Oh, tei, wei, u. Wei li ne, Medon. Mohit. Subscribe le, ya. Ya, ruba peit video jong ni sia, please subscribe, like the channel and bell item always. Peit ka jingïohi jong ngi barim. Oh, wow. Yes, let's go. Let's shinoli. Ïalam Mohit. Ïalam, ïalam Mohit. Yes. Peit ni sia ruh ki junior. Kumno li. Mano mano ni. Oh, ni wei thymmai. Migration. Okay, okay, to la bra. Chal, chal. Let's go, let's go. Tough Mohit na. Oh, khap sñiaw thymmai li. Phai shane. Pyni hairstyle mong mro khap i me. Khap tu sia nang wan training. Ei. Khap tu pria. Sa mong ngap ni. Oh. Khap sling sa ong. Ni dei training le. Wan khap sling shane. Oh, ni charai tang ba. La dep khap te dam yang la sha. La rai ta ma. Jerop, jerop. Tang ni tu. Ni hostel jong ngi. Jong nga, jong nga, basa. Basa, basa ngi peren. Si. Toilet sha. Ai me, da ka sum. Yeah, da ka sum, em na. Yeah, nice. Pyngi don ïit kumne. Ni ki song ngi. Ïit ba ing. Hey. Moe, to wot na introduce ki hostel lade wot. Hostel life. Kane dei hostel B2. Yes. Bana du mynshuwa. Ha cleanliness. Mo. Nonghikai, mo. Yes. Ba cleanliness always goes to always B2. Hey. Ni captain, captain, hey. Oh, kane dei hostel jong ngi peit ki thiah lom ni. La, oh. Hey, che, ju, oh, wat ju kom, wat ju kom. Haji NV dei ba best tu ne, Mohit. Dei, best tu dei B2 hi. Yes. Hey. B2 Martin. Chaka shet dan. Pai, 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 nai paduk dukot. Te la dei por bam jong ngi. Let's go. Bo. Oh. Bakla. Eh, Baijus. Kumno li? Biang. Oh, taka ne ro. Kumno? Tough. Tough, tough. Le ïu lim ta. Melom no lim ta. Stona sa jin vi. Eh, best, best. Yes, yes. Wow, wek school la change. Ka rong la pher. Sir music sor. CCTV, oh, CCTV ruh bau han. Baroh ki class. Drum, drum. Stop, stop. Hey, ta music sor jong ngi. Hey, Tofli. Digital drum. Oh, tarik. Oh, Tofli. Mro ba shit tem ni. Oh, music teacher. Oh, te ka mess ni. Yes, ngi la poi sha mess. Kane ka mess jong ngi. Woo! Tough. Ne si setiar. Tough ma. Don ïit ne ruh. Dim dei li. Yes, yes, ne dei ka. Ba shim pliang peit nangtu, ngi hap shu peit nangne. Ah, ngi pliang ruh don. Ju don pliang ruh GNV. GNV ju don pliang ruh, shim eh. Am da kane kawei. Junu li kine. Let's see. Bam mo. Nga tip ra junu ne. Yo, what's up, eh, kine ki la wanrah ja ïa ngi. Nangtei khat ja nangtei. Kane ka mess. Kine ki boit barit barit ki don. Kine ki la ïeheh ki boit. Eh, sñiaw Tofli. Hey. Hey, hey, hey. Te ngi mut ïa bam noh. Okay. Yes, te ngi la dep bam ja beit tu. Don ki seh pliang kumne da ka um beit. Yeah. Oh yes. Ka dei ka um ruh ïa dih. Yeah. Perfect. Judul kam sabon ra. Dih mu dih ruh. Bo ngi dih pynrang dei ka um. Ha? Oh, baroh ja, baroh ja. Itu, itu. Raja. Oh, ki nongam na. Eh, lehra na. Yes. Kine da ki senior, senior jong ngi, senior jong ngi, senior jong ngi, senior jong ngi, dan ki junior ruh, grade ni, ni, ni para class. Kiba heh ngi, eh. Tu, kita ap ha mess, kita ap pliang. Namar ka pliang hap shu bam beit. Kumtu beit pateng pateng beit dei ra. Let's go. Nongrah jatuh. Oi, nongrah jatuh te nongkai hyntai. Yeah. Wow. Mashu ikhan. Juno, Juno. Imi sekenduk shben. Yes, ngi la wan sha boys dormitory. Sha ka boys hostel. Eh, hostel music. Dei nongrwai mo, dei rem dei na. Nongrwai, betul fa. Hostel. Wow. La goi hostel shynrang. Wow. Woo. La shu tough. Hei ba pink wen. Woo. La shu tough. Naduh ki pyrda ki ki ruh. Oh, yeah, yeah, yeah. Oh, peit. Oh, peit la pink hostel ruh. Ni jingthiah wam. Tu halor, tang bym thiah shuh ruh wam. Yo. Ong resort ngi. Oh, ba best ni. हमारा सो history. Hello sir. हाँ, हेलो। व्लॉगिंग बना रहा है। हाँ। तो इससे मिलाओ ना, इस जेंटलमैन का है। हाँ, हाँ। He's a master of horror painting. Yes. Dei ba triem duh ban draw. Tada. Yes. अभी कुछ नहीं बोलूंगा क्योंकि हमारे बहुत सारे दोस्त हैं। हाँ सर, कोई बात नहीं। ये व्लॉग में सब मत बनाना यार, just sharing to. Tu kira kira tu khana ni. इसको YouTube में दिखा सर। उसको? हाँ। लेकिन इसको मैं जब तक देखा ना, he is not single, but अभी देख रहा हूँ तो मुझे थोड़ा सा, हाँ। थोड़ा सा। Te mut ïa ka sha ground. Peit ka cinema sha ground. Te create ïa. Ïa bun wan trei shane de. Mesti ai trei ruh phong. Ïa, ngi la poi. Jaka shong. Oh. Te pandal ba heh ruh shna. Cobra Style. Okay. Abo nu tu bom. Mrek, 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 but le. Tu bom kata thai. Record on stage. Style. Bau dang. Stay, stay. Play shot, stay. Ïa poi hostel. Peit kine kiba trei naduh mynstep ki trei. Ki leh ka football shen bad ni sha alumni. Pat sum ira khep sum sum pejam jom khluit rong ni shane. Yo. Me nu me me. Sio rong. Ym pejam yong. Ym pejam yong. Okay, okay, okay. Good night. Ngi kumta me am dei ra. Ym khluit ka jynjar no shane giso bosni giso ruh. Te. Dum pejah beit da dei por tlang ne por ïu ruh mo phlang dum pejah beit ngi sum. Kata stunat ma. Stunat pan dei ra. Edo. Peit ba pink wei. Lano ïoh room ba pink ni full pink. Heli thiah lut khynnah ruh. Ngi ruh mut thiah noh. Bye bye. Good night. See you tomorrow ma. Bye, good night. Let's see.